Yaibteng Thep gol Cristiano Ronaldo bat mantala nang jan shu ban poi shaka jar career goal. Kadbau Erling Haland haka jingil kai Premier League ulala ban kawang argol kumjuru na o Cherki. Oj sedang ka Bayern Munich ya ka jingil kai na ka Bundesliga da ka baklala ban job kuput haka jingil kai ka banungkong. Bat sedang na Gonzalo Ramos ban peli ya ka akau ka jong bat ke AC Milan. Kaba ke AC Milan ka yepteng ban job ya ka jingil kai Kol Ar ka jongka ha ka Serie A. Da ka ba kalaban pelim Haland kul ya ka Venezia. Oi ha ka jingil kai Gonzalo Ramos lala ban Thep ya ka gol ka banangkong ka jongo. Na ka banta ka AC Milan. Kaba manta ka AC Milan hapo ka jingpen ya ju amarin. Aki arteli ki jingil kai jongka na ka Serie A. Kalala ban ka mai 100 point na marka khurnam job paro arteli. Shu habangi pai pat nakaleng ka Bayern Munich ha ka jingil ka jongka ha ka Bundesliga. Ka beri ka first game na ka banta jongka Bundesliga. Ka Bayern Munich kalala ban job put dasan lewi kol persyai ka Stuttgart. Ka bahkan ka jingil ka Upamecano ula Thep shigol Michael Olise shigol kumjuro na Elias Diaz bat Pavlovic. Ka wipat ka on goal bat arteli usai beri ulala ban penbu assist kumjuro arteli assist na Ukimich. Teperlok da kana ka jing job ka banangkong jongka mantak lala ban kamay lay point ha ka Bundesliga. Shu habangi pai pat nakalang ka jingil ka Premier League kata pedeng ka Man City persyai ka Palace. Ka Man City ka lala ban job kaput hadu Saul Wikol iya ka Palace. Leng baki arteli ki gol na Erling Haland bat kumjuro arteli na Cherki. Oya kana ka jingil ka Foden arteli ki assist ulala ban penbo. Manta ka Man City arteli ki jingil kai kalkamay 100 point. Barhoj prolog manta habangi pai na ka Al Nassr o Cristiano Ronaldo. Oj ka ka jing sedang ka pa internet yaki ha kana ka samoy ka pa thamay. Kata hadin maka Al Nassr ka lala ban pelim arlawi kol ya ka Al Tamom. Ka bala Thep job da Cristiano Ronaldo. Manta ka Al Nassr kadang yepteng ya ka nam job hadu sausin bat kamayro hadu Kol Ar point ha ka Saudi Pro League. Shu manta Cristiano Ronaldo ula po shaka kendai spa niyo kupra career goal bat udan kam satang arko gol hi man po shaka jar career goal. Kad bahabangi pai pat nakaleng Lionel Messi la syai ka singi ha ka pordang step san baje ka Inter Miami kan saikon persyai ka Montreal ha ka jingil ka MLS. Oj manta ka Inter Miami ka dan ha ka kerdan ka ba ha ka mi ikin point jong ka MLS. Shu habangi pai pat nakaleng ka Real Madrid la syai ka singi ka Real Madrid kan saikon persya iya ka Malaga ha ka jingil ka La Liga. Kabay ka jingil ka yan sa ilka ha ka por President Manin.